Hakani kadai kasnong mau kernot. Kasnong kebajengai tang kumbasi kentin kuai na kasnong pen orsla. Hakani kasnong kidon kumba katu kaniteli ki jingking jeri. Kamlong kabae ban poi syakini ki jingking jeri. Ban ya nasionong hadu hakini ki jingking kan bampor la kumno tang kumba arpau minit. Bat kalenti kamlong kabada jiwat. Bat kawai na kita ki jingking jeri kadai kabajrong sibun ha ka kenyan bat ha ka kenjang. Kumbalong hakiwei pat kisnong riwar. Ya kini ki jingking jeri laju thung na kabenta ban pensuk ya kinong syong snong haba ki lej syaki beri bat syaki besa ki jongki. Hakiwei ki benta jong ka perthei ya ki jingking laju tei. Henry ha kasnong mau kernot bat hakiwei pat kisnong hathain riwar kajudon ka jingong baya ki jingking laju thung. Bat kini ki jingking kine daki pun snem. La ban pen ken mau bakini kidei ki wei na ki mati ki bau men barem ula ai pateng syangi ki long menta. Kasyong pat hangi bangin penne bat ban pen priang ya kini ki mati bat ya kini ki jing start ki bau men barem ula ai ti pateng hangi. Nang yai kmi ya ka channel jongi ka Surwandiam Studio na kabenta ki video ki bangindang upload nang ni syakmat. Kublai sibun.